Hai. Dei phi sliang. Naduh mynne nga la ap hangne. Balei nga dei ka briew khamtam khamtam ne. 2 kynta nga la wan ap sah ïa phi hangne. To sa ju dom. Balei nga sliang tip ong ïa ka da. Peit. Ka dei ka birthday jong phi, nga wan thied gift khnang ïa phi. Bad nga ïoh bai trem tang sngi. Wat tang ba ka bai kali ngam don shuh, baroh khoit nga upload hangne. Happy birthday. Ani, phi wanrah gift ïa nga. Ani ngam tip. Phi la bylla shitom namar ta jong nga. Khublei shibun ma ba ïeit. Kum kane ïa. Kane ïa hi na ñiad um ïing. What? Shim noh ïing chitre ïing kane ïa. Balei phi kyntait? Baroh khoit ka bylla shitom, nga khlem thied shuh tang ïeng ïeng, nga wan ai kane ïa phi. Balei phim pdiang seh kane? Katno ka dor jong kati? 500, 600. Tang bai kali ruh ym don shuh. Nga babe shisha ba nga ïalap bad phi. Balei phi ong kumta? Kynmaw ba ka dor kam shong te. Kane ba khoit ka dei ka jingïeit, ïa la jong ngam pat ju thied jaiñ ba riam kane. Kam dei tang ïa phi. Nga babe ba nga kum treh ïa phi. Phi tip ne em? Ha shuwa jong phi lei ki doktor, ki engineer kiba wan ha ka jingim jong nga. Tang ba balei ki khmat jong nga pat ki thaba sha phi, ki isynei ïa phi. Ba nga sa pdiang ïa phi ruh. Oh, nga tip bun ki doktor ki engineer kiba mon ïa phi. Tang ba kynmaw kawei thei. Kita baroh kin ym lah ban pynkmen, wat la nga duk ruh ngan bylla shitom kat lah kat ïai. Bad nga tip hi ruh ba lada phi don bad nga ngan pynkmen kat ba lah. Kata hi nga don ban ai tang ka jingkmen. Tang ka jingkmen seh. Phim tip ki paralok jong nga katno ki standard, ki im hi-fi, ki bam ki dih, ma nga pat. Bad phi shu long beit tang ka jingïeit, ka bam ka dih ym don. Kynmaw thei, ngan ym long sah te kumne. Ha kawei ka sngi ngan sa bit, ngan sa biang. Shibun ki interview nga la leit, shibun ki kam kiba nga la apply. Bad nga ngeit skhem U Blei un ym ïehnoh ïa nga, ngan sa ïoh ka kam kaba bit kaba biang. Bad kynmaw, phi kren ka jingstandard. Kren thei. Ngan kular ïa phi kawei ba lada nga riewspah ma kane hadien habud ruh, wat ka kam ka jam, wat ka tiar ngan sait hi ngam salia, namar balei i la pynheh pynsan ha ïing ha sem naduh dang rit da ka jingduk. Bad nga kular dang riewspah ruh ngan trei hi ki kam ki jam, ngan ym buh hi ruh nongtrei. Bad ngan ïai long beit u briew ba sngewrit. Tang kata hi, lada phi ong shisha ba phi kwah ban im standard, phi kwah ban im high level bad nga kein, ngam hun thei ïa kata. Phin ym ïoh bad nga namar nga dei u briew ba sngewrit bad u briew bym leh heh compare. Sa peit seh, dang riewspah ma kane hadien kein, ngan ïai long kumne ba sngewrit bad ngan trei hi wat ka sait ïing sait sem ruh ngan ym buh nongtrei ruh. I kop hei ba phin riewspah ma phi, ba phin ïoh kam ma phi. Wat tang ka bam tip ba thied ïoh ne ym ïoh ne, peit mo, ïa phi hap wan pan kam kylla na nga. Naduh mynta ka sngi phi sa leit bad ka jingsngewrit, nga te ngan im hi-fi. Naduh mynta ka sngi hi ruh wat ju phone, wat ju text shuh syndon ïa nga. Ïohsngew ne em? Shim, bai kali sa leit. Bah, leit pynbuh sha leit pyntiar sha Mawngap shatei katno phi shim? Ah, kali private te bah, ap shim 100 te. Ka long hi tata da leit buh. Mama, ai pisa sa nga pat ïoh bam, pat ïoh bam jemban. Sa bam jemban kata. Leit tu sngi ma. Kynmaw phi bah, ym don pisa shuh, don tang ti hei la ai noh tu khulung. Bah, phi dei briew bha ma. Ba la kawei nga leit buh ngai phi ruh. Kpa. Oi, oi. Phi ei ong jynjar hi kane kane. Me phi mong noh itu boss jong phi un pynrung kam liang ïa nga te. Ni noh te tang wai wai ïing ka bam. Ïoh nang noh kai. Ka dei ba ong phi kine. Ni ban ong te ban tang nga marwei te. Tang kaba ïing ruh phi la sngewthuh hei. Thied sa bad ka bam. Yn pynbiang sa kiein kiein bad khoit ki jaiñ ki niam. Nga la sngewshitom hi kein. Imat ka lah ban long kumta man me. Leit kynduh la ka leit kynduh mo. Ta kein bam pat don khun ka dei ne sha ban don khun leit te. Shu. Nga shu pyrkhat hei marwei, duh mynne nga shu pyrkhat hei. Kumno ngan leh, ngan trei marwei kum shynrang briew ruh, ka shitom bha. Ba kata kan kpa, kin bylla tang pei ruh, da pang ba shitom. Kata kan, shu buh te nga shitom ba nga. Phin leh kumno pei? Wat tang ka bam ha ïing ruh ngi dang duna net ne. Tang mynta ruh peit kmie. Ba dang ïa shait ki karat, ka jynjar kane katne. Ha ka lain ki pisa ka jynjar haduh katne. Da pang ma nga te, u shynrang briew. Hei kynthei. Shano ka ïa leit bylla? Ani nga shu pyrkhat sa duh mynne. Da ïoh tang i kam kynta hi ïing briew ruh la kham ïarap te. Kam long kumta, nga ong ïa phi, ka dei kumba phi ong phi na sdang te. Leit kynduh noh tu boss, phi ïoh kam phi barit baria, kham suk ïa nga kum shynrang briew. Ngan trei tang ma nga marwei, ngan pyndap ma nga marwei. Ani ka shitom bha. Ka suk kynkhlieh thikna thikna te. Da long te kpa ïa leit kynduh noh ka. Ka long man mo kmie. Leit kynduh noh shibit man nanti. Ba dang ïa don ha ïing te. Mo. Ba dang lap noh te phin buh sngi lashai lasngi. Lashai shi lashai, lashai shi lashai. Khlem poi sha shano ruh. Ta ka pisa ruh ym ïa don. Te ïa leit la ka leit man mo kmie te. Ïa kpa. Te ïa phi kmie ta ap da leit khreh nga. Ïa leit kynduh tu boss man mo. Ba phi ong phi ka dei kata. Da ïa trei lang kham suk kham shngaiñ. Da duna nga ka mut pyndap ma phi. Da duna ma phi ïoh pyndap ma nga ong. Ka ïing ka sem ka kham, ente kham biang. Long ki ju ong ong. Ka ïing ka sem da ïa trei lang ka kham khlaiñ. Ba kata kai. Shai ba sa don khun lei te. Ta kan kmie. Ïa bylla lypa kumne ïa, ïoh pynlang. Ni nga leh nga shu pyrkhat. To, mlien to ïa kmie ïa. To ïa khreh. Jol. Ani kpa. Peit jingheh ka ïing. Peit shane kmie, kam dei tang ba heh tang ka ïing ne u riewspah. Phin dei kynduh ïa u boss shi, u dei u briew ba shida, uba hok, ba shisur shidur, uba kloi ruh ban ïarap ïa kiwei pat. Kpa, im don trai hi. Im don, im don beit, namar la phah wan ïa nga mynta, khie ñion te beit. Hi rung. Rung. Rung beit, ñion te beit. Oi, Muna. I kop hei ba phin riewspah ma phi, ba phin ïoh kam ma phi. Wat tang ka bam ruh tip dei thied ïoh ne ym ïoh ne, peit mo, ïa phi hap wan pan kam kylla na nga. Kynmaw thei, ngan ym long sah te kumne. Ha kawei ka sngi ngan sa bit, ngan sa biang. Shibun ki interview nga la leit, shibun ki kam kiba nga la apply. Bad nga ngeit skhem U Blei un ym ïehnoh ïa nga, ngan sa ïoh ka kam kaba bit kaba biang. Bah! Bah! Bah, don wat te kai. Ha? Oh, ïa pat sa dengkot. Ala, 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 bro. Oh, nga la mut dei te ba pang sa tei lei u boss jong phi. Dei lei te ba pang tei lei, tei lei dei nongpynsait mja, nongpynsait jingnsait u boss kan. Hei te kmie. Jao, ïa rung. Pat ïa.